Ki nonghikai SSA hapo jongka kenhun ka Meghalaya SSA School Association hande kesngi ka arteriku risau arhajar arpusau kila penlong ya kejingga kenduk lang jong barok ki nonghikai SSA na kejela Hamadan student Jayau Shillong ha kaba ha kene kesngi ha kejingga lang kila shim ya katu kene ki rai aba keren begilat batai kubor presiden juga association oba Aristotle si rembai ulai itu baka kenhun bat ki para nonghikai baro kila shim ya karai bak sorkar kedai ben penskem no ya kakam jongki bat ke sorkar kedai ben wan raru ya ki an ki kanun ban penskem ya kakam jongki haswa ka arpoi trik uleber arhajar arpun rio cusu ulai turu bak ni ke kenhun ha gani ke jingelang kilai sim ya karai bakin leje kendu ya baro khat arngut ki kabinet minister kentup ru ya menteri rangba ke jela bat ban IT ya karai ke bakila sim ne kesngi syak sorkar bat ka association ka aipor arbnai yak sorkar ba kadai ban ai gijing menjur bat klempen slem nadu lashai kesngi nagaliang jongki nongelam jong ka ni ka association kin selek ban bu ya kejing tho ka jing kendo lang jongi menta kesngi dan ni ka general meeting ka ba ngi nagaliang jong ka Meghalaya SSA School Association ngi lakhot kalong hadin ba nagaliang jong u state project director Kecuali for badai director jongka School Education and Literacy Government of Meghalaya isar Swapnil Tembe hakas public jong 9 September arhajar arpusau bat kumjuro hadin kajing kendo jongi ya Commissioner Secretary jongka Tinat Puli Puthi Dr. Vijay Kumar Menteri hakat khandai tik jong 9 September arhajar arpusau akabana kaliang jongki kila pentip syangi kebana kaliang jongka sorkar na kini ki artli ki matjing dawajungi kata enhancement bat ka merging lane ka shifting lane ban absorb yangi hapo education department kila pentip syangi ba kumpa kalong menta nakaliang jong ka state government lane ka education department kala shim ya ka sinjam ban penkrea syai ya ka cabinet memorandum hakabay day bat kumno ban wanra ya ka policy ban absorb yangi kino hikay SSA na po society siya po education department ti hakabay day bat baka enhancement kila dep krensyay hangi kakitu kijingi kendo jungi bayam mentahi ka sorkar ka ishwa ya ka enhancement bat kan ya chakmat ban penkrea ya ka cabinet memorandum nakabenta ban absorb yangi hapo education department but susu kini itu hangi ba kan ka benta ka long menta the final stage te halor kane hadin mangile kendo iki ngila khor ya ka GEC ha ka art poetry jong 9 September jong mentau snem bat ngile yakut ha ka GEC bangin khor ya kane ka jinglang ba jong baro kino hikai SSA khnang bangin penseu haki ya kane ka jing penseu jong ka government bat ngin yo ban shim ya karai ka ba khado bat kumba philio ihi kumba ka long menta ka sngi da ka wei ka sor hadin mangila de penshai na dong shedong ka jing ya lenti jongi bat ka government na do nado usnem arjar kat khandai terter bar hadin ka to gajing yeki jongi usnem arjar par terter ngili kendo bar ka gomen bagalom ka gajing kendo jong ka ngi bar ka gomen kala ade kumba hak arpo kila ade kumba arpo art ligi meetings ngila de bi kendo bar ka gomen te hadin kan ni kajing pensha jongi bar khoi kini kajing ila ya lenti jongi da ka wei ka sur unanimously ngila shim ya karai ba nginjit ya kan nginjit ya kan ne ka merging lane shifting lane ban absorb ya ka service jongi hapo education department lane in short ngila banong ka regularization lane ka security of service nakini ki artli ngamdong ngila ajid ya kaneka security of service lane ka regularization ka ba arpat ka rai ka bangila shimba da ka wei ka sur ngila shim ya ka rai ba ngin aipor ya ka sorkar arbnai kaban long efektif na do kasngi bagin lejbo ya ka jingtho bakan pendep yakini ki jingpen kre ya ka cabinet memorandum na po education department bat bakan pha sya ka government na banta banyo ya ka jingmenjur kabalai pat bangila shim ya ka rai ba hapdeng hapo jong ini arbnai ngi na kaliang jong ka association na kaliang jong ka Meghalaya SSA School Association central body ngin salai kendo ya baro khar arngut kini ki cabinet minister including honorable chief minister isar kondat ki sangma haga bangin penseu ya kan ka rai ka bangila shim menta kasngi bat magin kerpa dia ki bakin wanra ya kan ka policy ban penskem ya ka service jongi hashwa jong ka 31st March 2026 kumba ka government of India kala ya ka chiti baro ki state ba kan ya ka financial support tat hado ka 31st March 2026
ngin persang la kumno ban pendep ya kane ka kam mentaka sengi hi bangin yo ban leibo la shai tingin sepentip ya pila dangila ban pendep mentaka sengi tila shai hingin sa leibo ya kane ka jingtho ha ka bai de bat karai ka bangila shim mentaka sengi hoi kapor ka ba nai bi por ya ka sarkar ka long arbanai ka ban long effective na do ka sengi ka bangin leibo ya kane ka jingtho tibat lada ka sarkar kamla ban purlong hapo ini ipor nakaliang jongi ngin penbana ya ka jingeki kaba nakaliang jong kinong sinong hi jong kari India kimpadio i ya ka jingeki kaba ka nakaliang jongi kaba ngila penkre menta hakabai dei bat kani kamat ban penskem lani menta ka security of service jongi namar balai bang ishim ya kani karai namar la abiang kat kitu ki jingeki ki bangile ki menswa ki indefinite sit-in demonstration ki rally lani pat kumta ter ting yong ba ngila shimya karai mani banginom pat penmana ya kanika senjam ngin sa lepat hadin jong kanika apnai kanika jing dawa jing menta kalong bet ban kampura sai hoi kanika jing dawa jing menta ka singi kalong very clear ngi kwa ban pha ya ka message ba kumba plio i hi deki hajar ngut kino hikaya SSA ki balawan ye shim benta hagane ka jingilang da ka wei ka sur ngila shim ye karai na kiniki artli ki mat jingdawa ki badang sateng jungi kata ka enhancement salary ni ban penkiu ye kutulop jungi bat ka ba ar ka dei ka security of service ni ka regularization da ka wei ka sur na kiniki ar ngila jit menta ka singi ba ngila shim ba ka sarkar ka dei ban penurlong ya ka ni ka security of service jungi ya kani ka enhancement par hadian jong kani ngin sa page pat nakaliang jong ka association to mo ngan nakaliang jong nganong kumno namar ka India is a democratic country kino ki nong chung jong kari India kila ban form ya ka association timakiro kila approach sa government hagano korkom ki approach ki tibha maki ban batai ya pihak kono kurkom ki move sa government ban pan ya ka 100% enhancement hera ngi hi na kaliang jong ka association ya ka ka jingya lenti jongi bar ka sarkar menning la de penshai hi kadar habashai hapdeng jong kinoi kai SC barokhoi bat ku maung menne bangila sim hi ya ka to karai ba nakitu ki ardli ki majing dawa ngila jet ya ka security of service ta ka bai de bar ka jing dawa jong ki 100% tingi na kaliang jong ngim don e ban comments ke ha ya ka jing sisha maki menshwa na diduk ki snem bangi form ya kanika association ngi don lang hajo hapo jong Meghalaya SSA School Association but nagi daw ma ki daw ki ba la mi hapdeng jong association kila form no la ka jong ka association ke itu kita wah ya kan tapi kita wah bagi tetap kumbang ang ipimenne ngan repeat ben the same thing ngi nakaliang jong Meghalaya SSA School Association kabadang sateng menta ka mat jing dawa jong ikalong ka enhancement of salary but ka security of service te hakajing ya identi jong ibat ka government nakaliang jong ka government hakajing ikendo jong ibat ki officer jong ka government nakaliang jong ki kila krenchai bayamenta nakaliang jong ka education department ka napdeng kini ki artli ki man nakaliang jong ka education department kala penkre menta shai ya ka cabinet memorandum nagamenta kumno ban observe ya ka service jongi syaka po education department kambumut ba ka sarkar kala penkre ban wanra ya ka polisi kumno ban safe lani ban secure ya ka service jongu no hikai SSA ti hakatu ko ya katupat ka way ka matjing dawa ka baday ka enhancement nakaliang jong ka government kala dep krenshai bayamenta ka sarkar kan le chwaya kan neka tanwan ra chwaya ka polisi kumno ban ayu ya ka security jong ka service jong kinong hikai ISSA lala ka jong ahoy to ya ka jingkli jong pi ngi nakaliang jong Meghalaya SSA School Association ngidon tangkat ni banjuba this is not the first time bangi ki SSA ngi ya ka jong kamde chu kasin ka banongkong phi na kaliang jong ki press ki media ro phila ayu ki phila long aware ya kane ajan haman la ki issue ngi ya la ka jong bikum ni ti phila sakhi hi at the end of the day ka government ka respond ya no ka movement ka de ka jongno kata ka movement ka ba nakaliang jong ka government ro ka sim serious te ba de per kani ngi ha ka jing start jong ka government ngi ha ka jing start jong ka government kumbang ong mai pimene ka India is a democratic country any citizen of India can demand according to his right ma ka ba don hok banyo ka kum ka hok jung te kani ngi ha ka government ka ba kan bishar bat kan sim ya karai dei bat kata ka jingli jong pi mo ka jingmi ki khobor ha kini khendet sngi the right person ban juba bi phi ya kani kadai maki hi ki bale yi kendo ki
Ni habangi bodin ya ka kam ya ka ai ka bangi la ya inti ngila yo ya ka respond. Ya ka ai ka jubab ka bangi yo na government leng ba jong ki ngila pen skeu hono hikai. Tingi ngim ko ban phai biang shaden. Kata ka jingi kendo jong ki wai ki association ngangas ngwa kambha yang ngi bangin jubab ka shong haki kumno ba ka sarkar la ne ba ki officer ki respond ki.